Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mataka jan mit shwaban pash ki kubor ki babnya ngenya pet chwai ki mat bakong san Ong Umintri rang badu kari Narendra Modi baka India kan long kari ka bakiu na du usnam 8,000 sau punyaw bat anom dan jaka hakari ya ka bamsap ka jingken ben jaj ben riu bat ka jinga pher jaj ben riu Seiso kajing persang jong ka Indian Space Research Organization yaw Aditya L1 syakasngi hakasien ka baningkong. Ong Umintri ka Sarkar Padeng Usar Bananda Sonowal baka Sarkar Padeng kala shim gilat kilinti ban kintiyo ya ka roy kapar ka than ste lammi ni. But yo rung ke India siya kalimpong FIH Men's Hockey 5S World Cup ha Oman yaro Umintri rang badu kari Narendra Modi ya ka kinhon ki rang yele kai hockey ka India. Ki khubor ki babania ka India kan salong kari ka ban kieu habaro ki liang nadu usnam 8,000 sau punyo habia kren bat ka we ka channel pathai khubor mata ka sngi hashwa ban sedang ka G20 summit hanong ba Delhi Umintri rang ba du kari Narendra Modi ulaong baka kambam sap ka kenpo jaj ben riu bat ka jinga pher jaj ben riu kan omdon jaka ha kari Umodi ulaong baha ka G20 kinia bat ka jingpai khmat ka India la yoi da ka perthei kum ka jingya linti na ka benta ka lawei Umodi ulaong baka rai ba shim ka G20 habaya day bat baro ki benta kan penshisha bakalong ka bakerpang na ka benta ka lawei jong ka perthei Kajing persang jong ke Indian Space Research Organization ISRO ban penher yaw Aditya L1 syakasngi hakasien ke baningkong kalalong ka baseso na ISTRAC Bengaluru lengba ka Twitter ka Indian Space Agency kalapen bana baka ISTRAC kalala ban penher yaw Aditya L1 syabar ka perthei menta ka step bat uni namding ulapoy shaw orbit bathmai hakajing jungai ka ba arspa 100 kilometer Uni satellite udon hapadeng kajing klan bor bar kajing trekam kajong u kadang yai ben. Umintri katanat ki kampo yeng ka Sarkar Padeng Amit Shah menta kasngi ula pelat pajba ya ka parivartan sangkalp yatra kabaar na Baneshwar-dham kabadan Hadungarpur ha Rajasthan hashwa jong ka election sya ka yeng dorbar thawan ka Rajasthan ka election sya ka yeng dorbar thawan ka Rajasthan labo ban penlong mata usnem haba ai jingkren hakajingelang pajba Hadungarpur usha ulaong ba onda lakut kanika yatra hadien balaya lengba ka Rajasthan kanlong kadak jong ka jingkut no jong ka jingsen shar ka Sarkar kablalam khmat daw Ashok Gehlot usha ulather ya Umintri rang ba ka Tamil Nadu udhaya nidhi Stalin halor ki kintin ki ba ulakren halor ka Sanatana Dharma bat ong ba kanika jingkren ka peni bakaliang persha kablatip kum ka INDIA ka isi ya ki Hindu bat ka kta ya ka jinglong tinrai से भी खतरनाक है राहुल बाबा आप हिंदू संगठनों का लश्कर-ए तोयबा के साथ तुलना करते हो और आपके गृह मंत्री कहते थे हिंदू टेरर चल रहा है माताओं भाइयों बहनों मुझे बताओ टेरर के साथ हिंदू का नाम जोड़ना आपको सहमत है Umintri ka Sarkar Padeng Usar Bananda Sonowal ulaong baka National Ayush Mission ka ple shibon kilat kilinti nakabenta ki jilla ka than stela mi ngi jongkari India katkum ka jing ong jong u katanat ka kwat ka khia bat ka Ayush kidang yale ban wanra ya ka jakashna dawai kinbat haka than stela mi ngi barok ka we bat ru ban ai ka jing krishan nakabenta ki jaka pule bat ki jaka ai jing sumar lengba ki dawai kinbat Katkum kajing betha jong Umintri rang ba du kari baro kitanat trekam jong Sarkar India kin shimkhia ya ka benta ha kitanat bapher ban kentia ya ka bha kamiat ha ka than stila mi ngi ulaong ha kane halor shibenta jong ka program kabla long ha shlong Umintri rang ba du kari ula shim ya kane kum kamat ka bah khmat ringkat kajing persang kirshan pisa bapura na ka benta ban kentia ya ka roy ka par ha kane ka than ulaong
Ministry from the government of India is taking their exemplary initiative from their respective ministry, respective department to expedite the growth of Northeast. That is why whether it is like connectivity, communication, whether it is Ayush, whether it is health and family welfare, whether it is sports, whether it is culture, whether it is science and technology, institutional growth. For the speedy growth of Northeast, Honorable Prime Minister Narendra Modi is giving top priority to Northeast, and that is why full budgetary support, as you know, in the last 9 years, there is the expenditure of 3 points, and as per the direction of the Honorable Prime Minister, as you know, all the ministry from the government of India is taking their exemplary initiative from their respective ministry, respective department to expedite the growth of Northeast. That is why whether it is like connectivity, communication, whether it is Ayush, whether it is health and family welfare, whether it is sports, whether it is culture, whether it is science and technology, institutional growth. For the speedy growth of Northeast, Honorable Prime Minister Narendra Modi is giving top priority to Northeast, and that is why full budgetary support, as you know, in the last 9 years, there is the expenditure of 3.6 lakhs crore only for the overall growth of the Northeast connectivity and communication. Ka Mukla Football Club kala job ya kejingile kai sedang jong ka Limpung Late Kesel Roy Pala Invitation Football Tournament arhajar arpulai kabla penlong deka West Janja District Sports Association hakyang Nyangba Stadium hinin kesngi. Ka Mukla FC kala penrem ya ka Mupliang FC dan Rio la iway. Ya kene ka knockout tournament la play de ukun ba hedu jong uba Kesel Roy Pala uba ngat lang dhar uba de MLA Barim kum ukong san. La senran ya u de kidkhot jong ka yeng sem jong u ringkat UMLA Barim ka Umroy uba dasakyat lamare UMLA ka Jowai uba Wailat Miki Shilla na lor ki weipan. Haba ay jingkren hagani ka sngi play uba dhar ula pentip baka yeng ka sem jong u ka angnut ban penlong yakum kane ka Limpung yelekai haka kerteng ka jong ukpa jongki namar ba ukpa jongki ru jus ngautenat yeki kam yelekai barok lang ki don kumba khatnyau tili ki kinhon ki balai shim menta hakane ka Limpung. Yang nang berkerui jual buat itu. Family yang founder member yang ini, yang kan yang Haka jingele kai hockey ke India kala penrem ya ka Pakistan lengba ka jingshot penalti haka jingele kai final ban job ya ka jingele kai men's hockey 5S Asia Cup arhajar arpulai hasalala Oman hinin kesngi. Da kene ke jing job ke India kala yo rung sya ka FIH men's hockey 5S World Cup kaban long ha Oman ha usnam arhajar arpusau. Na ka benta ka jing le kai bha ba ka jing job ka kinhon le kai hockey ke India kala penbana ban ai mar arlak tingka ya way po way unong le kai jong ka kinhon kat ba mar shilak tingka na ka benta ki nong tre jong ka kinhon. Ha ka way pat ka liang menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ul ai khuble ya ka kinhon le kai hockey jong kari halor ka jing job ya ka Limpung. Shuaban poi sya ka bakut jong ka thup khubor nginya pe biang sashi sen yikimat bakong san. Ong menteri rang ba do kari Narendra Modi baka India kan long kari ka bakiu na do usnam arhajar sau punyau bat onam dan jaka ha kari ya ka bamsak ka jing ken ben jaj ben riu bat ka jing pher jaj ben riu. Seiso ka jing persang jong ka Indian Space Research Organization yaw Aditya L1 sya ka sngi ha ka sien ka ba ningkong. Ong menteri ka Sarkar Padang Usar Bananda Sonowal baka Sarkar Padang kala siem kilat kilinti ban kintiw ya ka roy kapar ka than ste lammi ni. Badyo rung ka India sya ka Limpung FIH Men's Hockey 5S World Cup ha Oman yaro menteri rang bado kari Narendra Modi ya ka kinhon ki rang yele kai hockey ka India. Te parlok da kituki khubor ngila poi sya ka bakut jong ka thup khubor jungi menta ka janmit hadu bangin de syambiang bat phila shai ka sngi khublei phi baro.